Oke, te halu perlok TV dan bok bahala da pi piyok ban pej kani ke video. But kani ke video kan sapen kelai ke GM ke jong pi. Ha kani ke video ngan pen EFI syapang ba kumnu pin register ya lidi hapok ke trading kata ke pocket option. Ke bangahi nga trade bat nga ai jing hikai ya kiwei. Te pila ban yok ke signal nga pila ban yok ke jing hikai nga la da pi kwa ban kelai kata ke GM ke jong pi menta ke ke perthai ba pin kelano mau ban kelano ba pin sedang no ban kamai lang ba trading sedang no ban launch phang trading bat ban kamai no lang ba trading te pidon bok bahala da pi page kan video te hakani video ngan pen EV kum no ban register te kaban kong e pila ban klik kaban kong e pila ban klik e kani link pila ban klik na kani link lada pio na po ka WhatsApp la ni lada pio na po ka Telegram channel ru te klik na kani link I open link te hadin nang tu ke ka badon kam kolong hang ni lapan kamil te phi shu ai be kamil hang ni ai kamil ka ba phimpat pandan kam oke te ai kamil hang ni te pila ban ai kamil te anda pila de ban ai kamil oke da pila de ban ai kamil hang ni ai password now password hang tu okay. Anda pila de ban now password te ai kum tu shu click link tu I direct back sign up okay already accepted just wait a minute okay okay te anda pila de nang tu te ke ai ka ba pidai ban le shu I be continue te I be confirm okay te pila ban I be confirm okay so I will start save kani okay te kani ru shu I bin nang tu okay te kani kala one ka iya te kai ka ban kong kalong ba phihap ban pendep shwa ya ka registration ten dadap nang tu anda kala mi kum ni phila ban klik na kani ka balong ke dur briu mo na kani ka profile anda phila klik na ka profile I biang sa ka profile tena ka profile na I trading profile I sa ka profile I biang sa ka profile te kai ka ba phi phi dai ban le ang tu pendap ka kerteng jong phiang tu pendap ka kerteng jong phiang tu full name nang ta kajat jong phiang tu kajat jong phiang tu te anda pila adap nang tu resend kani kamil te anda pila resend kani kamil te sa check hapo ka gmail ka jong phi kan poi ka message ba pin verify ya kani kamil te ya kan sa poi be hapo gmail te na po gmail pat pila ban verify ya kani kamil ka jong phi te hang ni pila ban I number phone jong phi kum ta ter te anda pila ada ban I number phone te I ka date of birth jong phi hang tu oh pila ban I ka date of birth hang tu okay te anda pila ada ban I date of birth hang tu sa I kum tu te kai ka ba phi phi de ban le kolong I nang ni I choose country I India anda pila choose country I confirm anda pila ada ban I confirm kai ka ba phi phi de ban le kolong ba I agree and continue I start verification te anda pila de ban I start verification te hang tu kan sapha phi ban verify da ka Aadhaar mo te dan da kiwi kiwi ki dokumen ban la ban verify hang ni tang lang ba ka Aadhaar baik te la da phim dan Aadhaar phinam la ar ban le trading te anda pila de ban I nang tu te I continue te da pila de ban I continue I biang continue I continue te klik nang tu pila ban sundur ya ka Aadhaar ka jong phi mo pila ban select nang ni I nang tu select ya ka front size mo front side nang ta ikani ka back side ka banadin then da pila adap nang tu I upload photo te da pila adap I ban I continue te sa verify se kedur ke jongpi te anda pila adap ban verify kedur ke jongpi ke ka ba pi de ban le kolong bas dang shwa ban treat da ka demo te anda pila sedang da ka demo hang ni kala I san $4 te ka ba pi de ban le I nang ni I nak kini ki dot lightly anda pila I nak kini ki dot lightly I ni ba mi line te I not da ki candles mo I da candles te anda pila ada ban I candles hang tu te hang ni ken persyang ban trade page ka market ma kolong kumno okay so pila ban I hang ni lai second pila ban trade lai second lani pila ban trade khatsan second lai pho second lani minute ma te pila ban trade hang ni kat nu ka price hang tu pi kwa ban trade te pila ban select hang tu tengah I minute hang tu tengah la ban trade tu minute
te lani phila ban ai lai second kumut kani gede tang ba phin persiang ma tang ba phin persiang okay so katu kumut phila make profit okay so ban treat kadi tang kum tu kadi bit tang ban buy lani tang ban sell ma ban treat kadi bit tang ban buy lani tang ban sell hari nga tangan ip phidan kam ban suthu phidan kam ban puli kini ki kandal te what khuslai na marbale lada pidai ki ba register lang ba referral link ka jonga thinyo ya ki candlestick pattern ya ki jing kai paro ma ngila dan ka pdf phang kini ki candle kumnu ba phin puli kini ki candle hakanu ko por ngin sell hakanu ko por ngin buy ma te katahi okay so dadap nang tu te phila ban jit ka market mo ka market ka ba phi phi kwa ban trade chum ta phi kwa ban trade da kani ka AUD USD mo te stick bitang ko we artli ka market te mga tengah trade bitang ka AUD okay so phila ban yo e ka signal jo nga ro mo ban trade ikani te nang ta ka gold OTC okay so kini gide ki ba phila ban trade mo tika bukaban kong phila ban su practice shwa ban trade mo practice shwa ban trade la kumnu kumba shitayo la ni shibanai mo kat kum khadu ba phinda smuthu bahai ka market mo phya ban trade kumni phya ban pej mo kanu ko por ngi di ban sell ha kanu ko por ni dei ban buy namar bala dang isu sell ngi su buy kam dei ba ang bangin mentangin su sell kum tu ngin su buy kumni kam dei re mo ladang ngile kumni kumut ngila ban loss tingi haban pe kini candle ni haban pe kini kar kum ya ki candle kum nu kaya mo te ha kata ko por ke ngin sell lan ngin buy mo te nga try bro pisu tu okay so pila de ban register kum tu te kala biang pihak ban page pat jaka profile ka jong phi mo pihak ban page ka profile ka jong phi kala de ban verify na mo check ka profile ka jong phi anda pila de ban upload ka dur ka jong phi pila verify ka mail ka jong phi tikan sami verify ni te pila ban bu ka dur ka jong phi hang ni ro akani ka profile tinang tu pat ban deposit pat pila ban deposit nang ni mo te pila ban deposit nang ni kidan ki option nang ni kumno ban deposit mo ti ba deposit nang udan la jong kut mo tiki bakwa ban deposit daw kut jonga tesa kontak nga te tang katahi na tharai bro pisu tu te kaning ano ipi kadi ka trading ka ban pen kalai ka jing im ka jong pi te lada manga ban ma phi ni sedang ban lunch phang ka trading te hot kan simpor ringi ban learn bangin suthu ya kani ka market bangin suthu kumnu ban trade kumnu ban sell kumnu ban di hakanu ko por ngin di ni hab ban suthu sibun bang ni hab ban long consistent ni hab ban long discipline ni hab ban control ya ka emotion ka jungi hab control ya kani ka mind ka jungi sibun bangan IP mau ban lunch phang ka trading te ka ba man ta what khuslai na marbling nga ngadon hangni ban hikai phi ban batai phi ban pen i phi ka takalat kalenti tang na katahin na kalian kajonga kublai shibun te sa like share but subscribe ikani ka channel kajong kublai shibun